Hadien ba ka Hamas ka la pynmih ïa ki dur kiba la kynnoh ba ki pyni ïa ka met ïap jong kawei ka kynthei kaba dei ka nong Israel kaba la shah rah bor shapoh ka Gaza ha ki erang Hamas naduh ka 7 tarik u Risaw 2023, ka dang tohkit bniah ban lap ïa ki jingshisha kiba thikna bha. Haba kren ha ka jingïalang jong ka kynhun myntri hynnin ka sngi U Blei, u Myntri Rangbah Duh ka ri Benjamin Netanyahu u la ong ba ha kane ka por ka Israel kam pat lah ban pynshisha ïa ki dur. Ngi dang ïakynduh bad ka longïing bad la pynmih ïa ka jingpynbna kaba ïadei sha baroh ki longïing ba ka mynsiem jong ngi ruh ka don lang ha syndah bad ki, ong u Benjamin Netanyahu. U la ban jur ba ka sorkar Israel ka dang thmu ban wanrah biang ïa baroh ki nongshah rah bor, kynthup ïa kito kiba la ïap ruh. U Myntri Rangbah Duh u la ong ruh ba u la ïakren bad ka kmie jong ka nongshah rah bor kumba la kynnoh bad pyni ha ki dur. Ka tnat shipai erang jong ka Hamas ka la kam ha ka sngi Saitjaiñ ba la pynïap ïa kawei ka kynthei kaba la shah rah bor ha kawei ka thaiñ ba shatei lam mihngi jong ka Gaza kaba don hapoh ka jingshah thombor jong ka Israel. Ym shym la pynithuh ïa ka da ka kyrteng, hynrei phah ar tylli ki dur jong ka met jong ka nongshah rah bor. Ka Israel kam shym la kren ei ei halor katei ka jingjia kaba la jia ha katei ka jingshah pynïap jong ka. Palat 250 ngut ki briew ki la shah rah bor bad kumba 1200 ngut ki la shah pynïap ha ka jingthombor kaba la ïalam da ka Hamas ka 7 tarik u Risaw 2023 hapoh Israel. Naduh katei ka por la pynlait im tang ïa ki katto katne ngut ki nongshah rah bor bad ha u bnai Naiwieng 2023 la pynlait palat 100 ngut kum shi bynta jong ka jingïateh kular kaba shipor ha ka jingïaleh thma. Ki don kumba 101 ngut ki nongshah rah bor kiba dang shah set hapoh ka Gaza, ha kaba 97 ngut na ki la kem ha ka 7 tarik u Risaw, ong ki bor synshar jong ka Israel. La antad ba ym duna ïa ka 34 ngut na ki nongshah kem ha ka 7 tarik u Risaw ki la ïap. Ka Israel ha ki por ba la dep ka la kynnoh ïa ka Hamas ba ka la pynmih ïa ki dur bad ki jingtip shaphang ki nongshah rah bor kum ka rukom jingpynting kaba thmu ban pynjur ïa ka jingpynbor ïa ka sorkar jong u Netanyahu ban mynjur ïa ka jingïateh kular ban sangeh thma noh. Ki jingïakhih pyrshah sorkar ban pynthikna ïa ka jingpynlait ïa ki nongshah rah bor ki la jia ha kylleng ka Israel, kynthup hajan ki jaka sah jong u Netanyahu, ha kaba bunsien ki kynthup ïa ki bahaïing hasem jong ki nongshah rah bor. Ha ka taïew ba la dep, ka jingpynbor ïa u Netanyahu ka la nang jur shuh shuh da ka rai jong ka International Criminal Court, ICC, ba kan pynmih ïa ka hukum na ka bynta ban kem ïa u Benjamin Netanyahu. Katba ki jingïakren na ka bynta ka jingïateh ban sangeh thma na ka bynta ki nongshah rah bor ha Gaza ki la sahkut noh. Ka Qatar ka la pynbna ba ka la pynsangeh noh ïa ka kam jong ka kum ka nongpynïasuk ha ka jingïakren hapdeng ka Israel bad ka Hamas. Namar ba kine ki ar liang mamla kim ïa poi shuh da ka jingïasngewbha ban poi sha ka jingïasuk lane ka jingïasangeh ïasiat noh.